ki jingiathuh lupa u Nostradamus ki laju urlong bet ki ki jingiathuh lupa jung u shapang usnem arjat arposau u Nostradamus udai astrologer bar unong yathuh lupa ki astrologer ki de ki brio ki biathuh lupa ya ka ke ban sajia da ka bakhmi ya ka rukom long ki met beneng kum ki klur ubenai bat ki planets lakha yu Nostradamus hausnem khasan spa lai ha France u Nostradamus ulai thu lupa ye buon ki jingjia ki blajia ha ka spa snem balalet lani ki snem khakhne spa bat ka spa snem ga bamenta lani ki snem arhajar sheneng bat namar ba buon na ki jingathu lupa jung u ki la urlong bet kumta wat la ki jingathu lupa jung u ki deina du san spa snem manchwaru buon ki brio ha ka ni ga juk menta ki khenkor but don't interest bah man wat jing tip ye ki jing batai jung u ula tho ye ki jing thu lupa jung u ha kot bagarteng la prophecies kabamut ki jing thu lupa ha usnem khasan spa san phosan ya ka baw la tho kum ko poetry ki jing thu lupa jung u ki dei bay dei ba jinglen shop ka maryang ki jumai ki jing shli ka jing yap ka jing mansao ki thama ki riu kraw bat kiwei bun ki riu shampang ki interpret lani ki ring jingmut bat batai ye kita jing tho kat kum ka jing su thu jongki ka ba khampau na ki jing thu lupa u Nostradamus ki bla urlong ki dei shapang ka jing plu ding jong ka nongba London shapang ka French Revolution shapang ka jing sanshar u Napoleon shapang u Hitler ka Germany shapang ka jing penjat ya ka Hiroshima da atom bomb shapang ka jing lej u brio shobunai lani the Apollo moon landing shapang ka jing yap jong Princess Diana shapang ka jing sha ther ka World Trade Center ha New York but buon kiwi la pemiru ya ka documentary film halor Nostradamus ka bakarteng The Man Who Saw Tomorrow ka bumut ubriu ubayo ya ka lashai tungin pej ya ki jing thu lupa ki bakhampau jo Nostradamus na menta uni usnem arjar arphosau menta kabeneng kong Nostradamus uyathu ya ka naval war lani ka thama duriaw ko bujurba Nostradamus utho ba nongshun ubasaw sa jingem da jingtieng bat long ga jingma ka bakraw hakiduriaw ya ka ni jingtho ki riustat ki ring jingmut ba nongshun basaw ka thaw ya ka China ka bakalama ka dai ka barong saw bat ka basale don bor hakiduriaw ka baar ka jingklas ha England Nostradamus utho ba usim ki dawlan nong unsa sha weng da ka bor kani ki jingtho ka thaw ba haus nam hajar of saw usim ka England lani u King Charles unsa her khet no but IT no ya ka khet sim ho Prince Harry ka balai ka climate change but ki jinglan shop ka maryang Nostradamus utho ba ka perthai ba terkhong kan yo ya ki umma ya kani ki jingtho la ring jingmut bakan don ka jingla ka sun beneng lani ka climate change ka bajur haus nam ajar arfusaw ka jingkiu ha ka jingshit jong sun beneng bat ki saw bajur kinjia ka basaw ka jingyo yo pop bathamai Nostradamus utho bakan don ka jingpen kala yo khli ka balang harum ki riu shampang ki ring jingmut bakani ka thaw yo Pope Francis ukhli do ka balang Catholic kajing thu lupa Nostradamus kambatai ya katarik ni ubunai jong ki jingjia ki bansajia Henry la shushim keluoj ya kapor basis nem ne shis nem tam kapor kan sabatai la kajing thu lupa Nostradamus na banta u arjar arsaw kan urlong ni ti perlok kani kade ka video benengkong jong unius nem kumta nga shim ya ka kabu ban ai kublai snem thamai ya fi baro kinong pej ya kani ka channel lada phi sutnat ya kan ka video soba like but comment but soba but subscribe ya ka channel khudai shibun